Hadin daki benai bangi osnyo kubor satang ya gana ting pun 3 nagadaw bakal asna hype palat mo ya gana pun te finally gana ting kala announce lane unveil hakato ka global event ka bakal pelong hapo ka rilajong hapo UK ha London mo but hakane hi gaju ka event kila unveil ru ya utu headphones jong kamo ubalong premium ba hagasin gabanang kong kila sna ya ki headphone ro namar baro skato ngi i baka snatang ya kituki TWS kituki true wireless earphones ma uneru la ya thu bakin sadi hapo India ro unsa poi ma hapo India ro Handrai kador jong u ka khamrem namar ba ulong premium ba hadu ka build quality but ka sound jong uru ta kador jong uru lai thu ba ka khamrem hadu arphe hajar kan poi kador jong u ma ta hagan ne video ngin ya focus ya ganaga phones ma amde yaw no headphones lada pidon kam jing bata yaw no earphone phila ban comment handrai kador jong u ka khamrem ma hadu arphe hajar kador jong u ba pin ya tip siwa ma ta hasiwa bangan sedang wat klet ban pen i ya ga support jong pi lane kata ka appreciation jong pi daga ba pia like ya share bat pi comment ma balada video ki badang wan thamai ha kana channel pila ro ban subscribe ba pinnang yo i kum ki ne ki jaj video ki ba ya de bat ki phone haga jing sha ya kana ka phone da ki te yo haswa bakin unveil une usio jong ka ukal pi ulai thu ba kana ka phone kan poi hadu pras pa euro kata ga base model jong ka pras pa euro lada convert sha ke Indian rupees kan poi hadu Prapyo hajar tamma, prapyo hajar ngan sapoi haki benta ka dor jong kana kapun, sapit na du basdang hadu bakut jong kana video ma. Tengin sedang syuah ne ya ka build lane kar komsina jong ki, bat ya kata ka look bat ka design jong kama. Ka design jong kana kapun kay per sikat de na ki ki pun. Kamtam le ya katuga banadin jong kama kalong per bhama kar kombu jong ki lane kar place jong ki ya ki camera lens jong ka tana kata ka daw hadin bagi bru ki i ya gana design jong ka em kila sedang ban troll ya gana company da ka bagli mano utau engineer ubasna ya gana design ma uba penwandur ya gana design namar kalong ot bhama katuga komsina jong ki kila long kum baki subu ya ki camera lens jong ka klem da biang bha kata ka alignment jong ki ngamtip kan nongut ki ban internet ya gana design jong ka ma te saya komen hang ne harum via internet ne ya gana design jong ka banang ta haga naga nothing pun 3M kila penduk ru ya ki glyph light jong ka mo kito ki bakasat ai ha ki nothing pun 1 bat ka pun 2 handre haga ne kila penduk ya ki lights ma nadin jong ka nabak jong ka ki glyph light handre haga jaka jong ki ne ki glyph light kila ai penbanda ka screen barit ma ka baki ai kerteng da kata ka glyph matrix bat hapo ka glyph matrix screen jong ka kila bu hadu saus pa prab kundai teli kita ki LEDs handre ka ne ka screen barit am amde ka color screen ka detang ka black and white bat haga ne ka screen barit am ka rekam sibun teli kita ki functions kum haki notifications ka battery percentage nangta kata digital clock bat sibun ki functions kana ka screen barit kala ban pen ima bat harum kana ka screen barit pan layo i bakila airu ya uto uwe ubotan ma ubalong circular bat uneru udon ya kita ki functions kaba phila ban pendekam nangta harum jong kana ka kamera jong ka kumba phi i hangne kila airu ya uto red square ma uto warong sau uto square te uneru udon ka jengmut kibu ma kanuksa kum hakapor ba record video an uneu red light balong square ubling ma haba phi pendekam hakapor ba phi record video yano bat ulong ru ukum kadak ban itu lane kata ka indication lada phi record tu yano ru kila ban itu ba phi record tu yaki ba te uneu trekam kum kata ka rukom tenang ta haka body jongka nasat jongka la ai ru ya auto essential button une utrekam naga benta kita ki AI features jongka tenang ta haka body bat ke frame jongka naga pun lasina da kita ki metal body lana kita ki aluminium ma bat haka bag jongka pat lasina da ki glass bat haka naga glass ke banadin la ai daga Gorilla Glass Victus kataga protection jongka ma tenang ta haki sim card pat kanaga pun ka support daki dual nano sim card bat kala support ru ya kataga e sim card banang ta haka IP rating pat kanaga pun ka ai daga IP68 tenang ta ban unlock pat ya kanaga pun ki ai daga under display fingerprint da kataga optical sensor ma kila de ban ai daga ultrasonic sensor ma haga toga fingerprint sensor handre hagane ki aitang daga taka optical sensor te haki colors jang kanaga pun ki don arjan ka black bat ka white kita arteligi colors jangka temen tapat ngi page haga display jangka kajing he ka display jang kanaga pun kalong 100.0 inci daga taka 1.5K flexible LTPS AMOLED display haga neru ki aitang daga taka LPTS mo ki claim ada daga taka LPTO display ka LPTO ka kamlong advance sibun ya kanaga LPTS mo namalada ki ada ka tuga LPTOM kana ka screen jongka kala ban adap ya kano ka kompodon kam nadu ka 1 Hz hadu 120 Hz kataga refresh rate ma Henry hangne kila aida kataga LTPS kana kamparla ban support ya kataga adaptive refresh rate tanang ta kataga 10 bit HDR10 plus ru ka support banang ta ar hajar sispa 1000 Hz kataga PWM dimming ru ka don bad haga refresh rate pat ki ada ka sispa 1000 Hz nang ta haga brightness jong kana display pat ka support daga 100 nits kataga high brightness jongka
bat hadu 1000 sunspots nits pat kataga peak brightness jongka bat haka protection jong kana display jongka pat ki ada kataga Gorilla Glass 7i kana ka display jongka ru kadang dunama lada ya compare ya ka dor jongka ka display jong kana ka pun kadang long similar mo bat kitu ki pun ki bala ban yo tang hapo arpulai arpu 1000 ru temen tapat nyepe jaga hardware bat ka software jongka ha kana ka pun kila ada utau chipset lana processor da utau Snapdragon 8s Gen 4 bat 1 nanometer kisna ya une uju hi processor ngila yo i la don katto katne tiligi pun ki bala ada une mo kum ha katoka IQ Neo 10 nangta katoka Poco F7 nangta katoka Realme GT7 bat kine baro dangla ban yo tang hapo ka lai pesan 10,000 ru Henry kan nepat kala kamrem mo tengen nyapo ha katoka bentaru haka Antutu score bat ka gaming performance jongka kana ka pun 4 lak ban yetu mo namar haka por bangasna ya gana video ka claim pat mi mo la ne ka claim pat long commercial tena kata kada 4 lak ban yetu kalong kum nama kata ka performance jongka bat kata ka Antutu score jongka teh ka software jongka pat kana ka pun ka ada ka Android 15 bat uta Nothing OS 3.5 uta UI jongka sans nem kin aya kata ka major update lana kata ka Android updates bat news nem pat kin aya kata ka security updates nang tah ka RAM bat ka storage jongka kana ka pun ka don arjat kita ki RAM storage jongka kabanangkong kata ka khat RGB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage kaba arpat kata ka top variant jongka ka khat 2GB ka RAM bat sanspa khat RGB ka storage ka jat RAM bakil ai kana ka pun kata da ka LPDDR 5X bat ka jat storage pat bakil ai kana ka pun kata da ka UFS 4.0 temen tapan inya poi haka kamera jongka kana ka pun ka don light li kita ki kamera jongka nadin kabanangkong kata ka 100 megapixel kata ka primary lana ka main kamera jongka bat kala support ruya kata ka OIS gi sensor jongka na ka kamera jongka layathu baki ada kata ka omnivision sensor 4 lak ban pentikna da UAU model kila ai bat haki video jongka na ka primary kamera jongka ru kala support da kata ka 4K 60 fps nang tah ka kamera ka ba arpat kila ada ka juhi kata da ka 100 megapixel kata ka periscope kamera kane ka yarap haga ban zoom mo nagata ka daw kana ka pun ka support hadu 3x kata ka optical zoom but hadu 100x pan la ban zoom daga taga digital zoom nang ta ka kamera ka balai pan la ai daga juhi kanero daga taga 100 megapixel kata ka ultra wide kamera but ka sensor bakil ai hakini ki artili ki kamera ka periscope kamera but ka ultra wide camera laitu bagi ada ka Samsung sensor daga taga GN1 sensor tenang ta haga front camera pat kana ga phone ka ada ga juhi kanero daga 100 megapixel bat haki video jong kana ga kamera front camera jong karu ka support daga 4K 60 fps temen tapat nginya poi hau bateri jongka kana ga phone ka don arjaj ma ki bateri jongka ya kito ki model ka baki di shakiwe giri ka aitang da usan hajar sispa 100 mAh Henry ya ka model ka baki di hapo India pat kin aida u 1,100 mAh bat charger pat kan support hadu 1,000 watt Henry kan mau bagane kan nothing ru ka penbut kum ka Samsung bat ka Apple ma ka klaim aya utau adapter lane u charger pinhap ban thit lane order separate utau charger ban penonkam ya kana ka phone namar baki klaim aya utau adapter ma charger ki aitang u data cable nangta khatsan watt kana ka phone ka support ya kata ka wireless charging bat 0.1 watt pat ka support ya kata ka reverse wired charging bat san buat pat ka support ya kata ka reverse wireless charging bat ha utu USB port jong karu itu itliu ban charge kama kila itu bagi aitang da kata ka USB type C version 2.0 kila de ban ai da kata ka USB type C version 3.0 ma kata ka bathamai kata ka model kata ka teknologi kisna ma kata ka komsna ya utu port ki Henry ki claim ai da uta ki ada ubarim ubaki saj hagi phone ki bawat hapo arpeu laipeu jaru tenang ta hagi we pat ki features jong kana ka phone kadon hadu khat khandai teli kita ki 5G band u bluetooth pat ki ada bluetooth version 6 ubatamai unema une te ubatamai wifi pat kana ka phone ka support nadu ka wifi 5 6 bat ka 7 da kata ka tri band nang ta NFC ru kana ka phone ka don nang ta kata ka white wine L1 ru ka support ka camera to API ru ka support ha ka navigation lana kata ka positioning kana ka phone kala support ya kita ki GPS ka GLONASS ka BDS ka Galileo ka QZSS ka Navig bat kata ka SBAS nang ta ki mic ka don arteli bat nang ta hagi speaker kana ka phone ka don arteli kita ki stereo speaker kita ki dual stereo speaker ma haga radio te ki claim ai nang ta u IR blaster ru ki claim ai bat baro ki sensor ki badon kam kum kata ka accelerometer ka proximity ka gyro bat ka kompas kila download temen tapat nginya poi haga dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka niap kundai hajar khandai spa khandai kata ya kata ko base variant jongka ka khat RGB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage ka ba arpat kata ko top variant jongka ka poi prap kundai hajar khandai spa khandai kata ya kata ko 100GB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage anda la poi haga dor tela ja sindon ka jingkwa ya kana ka phone dai ka dor bat ki features jongka te kam ya hapsu namar da auto ju processor
ubaki ai hakane la yo ki phone ki ba hapot lai pheu lai pesan hajaru kum katoga IQ Neo 10 nangta katoga Poco F7 bat katoga Realme GT7 haoj hakane tagala ban kambiang khendiat kataga kamera jongka namar barok kitogi kamera jongka ki ada gi 1 megapixel 104 la pat ban yathu kumno ka kamera jongka kan perform namar ba kana phone ki 4D bat 4 don ba la review ya ka ban thit hadu prapheu hajar tang na banta ki negi kamera jongka kamlong shu kata ga value for money phone ma bat yaga naga phone kin din kong ai yaka haga khatsan tarik jong ne ubna Julai haga Flipkart ma ngam tip mano man tit yaga naga phone ma namar ka dor jong ka bat ki feature jong ka ta kam ya hap shu ma la long double ma ka dor na gitu ki phone ki ba ada uju processor ngathara tang gitu ki bom don idea sha phangi phone ki ban tit yaga naga phone ki badang don khandiat kan sot ka idea sha phangi phone ta ngathara ki nom tit yaga naga phone mano hi ban penserwa e yaga pisa ma hadu kata ka dor bakin ai haot lada ka poitang hapo san phe hajaru dang la ban ya keren ma kadang biang namar ka build quality jongka ta ka biang kana phone namar haga to ga juga dorem phila yo ban thit daga to ga iPhone 16 Plus ka Samsung S25 Plus nang ta ka Xiaomi 15 ka OnePlus 13 light no ka iPhone kine baro ki badon da uprosor uba kham khlan ne utop model na ki Snapdragon une kham khlan sibun e na utu uba kila ai haga na ka phone wat haba kala rem palat ru kidang don hi ki jing duna jongka ka banang kong kum uprosor ma uba de uba kong santam kila de ban ada u Snapdragon 8 Elite nang ta haga display ru kila de ban ada ka to ga LPTO display ma andre hakane ki claim ai ka display jongka kadang long tangkum gitu ki phone ki bayo hapo arpusan hajaru tementa ngathrai lang baga na video junga philala ban singa thu ya kita ki features jong kana ka phone bat philala ro ban decide la long nem kata ka phone ka ba phila ban thit telada fikwa ban nang yu i kum kine ki jaj video phila ban subscribe ya kana ka channel bat like ru ya kana ka video tengin ya sempat hakabe pat ke video junga ku bless you bon